Namar gejingma jingya jikipat ba nong shnong Umpher kabadan naktan bernihat. Kamtam ki kena skul jong St. Jude Secondary School tang namar Jingshlei kabana kapor shikapor kamtam kapor liur u MLA Jirang constituency uba asas tenis sotun ulapan pa Shimkhia kabajur Halor kene gejingya. Bat kumunong mi kemat ula Shimla kebenta ban Pynkhuid ru ikarut wa kabadan harut jong kene shnong. Kipat ba nong shnong Umpher kamtam ke yang school jong St. Jude Secondary School kilhab ban mat gejing tang namar gejing Jingshlei kabajuja nagadau gejing bambyang kinala puntoj kabalashna daka National Highway Authority of India ha kesurok ba National Highway Bahenriu. Uba asas tenis sotun ula Shim daga senjam daga bawanra daga tali pu shidom ban Pynkhuid ikene gawa bagi Jingshlei kabala sata akan gawa ban yada daga Jingshlei Habai keran berkelap patai kubor principal ke St. Jude Secondary School bat uway na kinong ngalam shnong ko Umpher. Kilapan pa ke Jingsngongo Halor ke Shimkhia MLA kathan ban Pynkhuid Jingshlei bat ka kendo kabala sata akan gawa kabayat lengba kan shnong. Syuk-syuk kibor penyat shnong bat kibor penyat school kila kerpat kibor badikmi bakin tuklar lem bat kibor ke Assam haga ban Shimkhia kan gejing Nagalyang uba asas tenis sotun ulapan pa ke Shimkhia kabajur Halor kan Jingshlei kabana kapor Haga bagi nong shnong Umpher bagi kena skol kilamat mentalah katukan isnam. Ngilai persang ban Shimkhia kene bat ngilai bu eka mesin ban Pynkhuid kene ka stream kene ka stretch jong ka school jong St. Jude bat jong ka shnong Umpher. Ti tang na kana kene ka jing Pynkhuid ka jongi kana pala ban pen ya kata ko harta kalti ke babet namar ba hani haka outlet jong kana hai haka ba kadon ka blockage ka ba ka on ra poi ketika jika kawan hai biang namar ba ki Pynkhuid hai ketika lenti ka ban ya ko sa ketika we ka siliang jong ka sa kaliang jong ketika shnong bo sa Assam side tena kaliang jong I kumbalapan pau na kaliang jong ka shnong na kaliang jong ka school I dap sisa daga jinge ke bakrau te deng tagadau na kalian jong aku mu MLA ngila wan ban ra ke mesin ban Pynkhuid nang ta tangan ke Pynkhuid ru kanumpat biang tinggal abu ing ba ka SRWP hakaba on sala ban nang pentre susu nang Pynkhuid ye kene kam tengah penpau ru ye ke jing khublai yo honorable chief minister jongi hakaba ka approach ka bangang kren ye ke jingdu jong kene ke school kila du lut hakabe dei bat ka ground floor de ngala bu ye ka appeal so chief minister kat ba ila ban ai so snei na kaliang jong honorable chief minister nak banta ki jingnon kam jong school but il ai ye ka work ada ka ba ning ba ka CMS RDF MLA scheme ka ba lailak bat na kaliang ka SRWP na kaliang ka scheme ka ba ngan bu manga ngila de ban pha ai ka machine ban bu bat kan jinglut kan poi kumba ki sanlak rulak tamai te giseng don susu ka jing Pynkhuid na kabanta ban te lakam ya kanika jing float ya kanika jing kiu jong ha kanika por ba jor kulat uslam.